Perlok kubisibon mi PJP ni ke video nak support mentah sengi kenu yang sosisin. Bat kini ke wipat ke video ke mentah sengi. Mentah nang ni sykhmat kumangala batai ki babun peng jong pi ke baju page subscribe ni ke channel manang peni video man la ke sengi. Ban yo ban peni ban ekran bat pi halor kimat baper ban peni ru pi ki babun ki badan hak ni kasaudong sukun jongi la kalong kejing siam jong asimet ka jingya linti ke jonga babun ki benta bar jo ke poru ban peni pi ya ke baja saudong sokun haki babun ki benta khlam kan long kum ke rukom ban ajing hikai ai men siem ba jo ke poru ban pen plelat plelinti pi lingba ke jing start jing sempang ke jing nang ke jing tip ke balik se ke bang bun na pren kini video bang jule ngam jutip lupa ya ke ban yo i le se ke bang ngan yashem Andre data dah kan tali video ngasa yo jing start jenang jing tip bad kata jing start jenang jing tip ngakwa ruban ya sambat pi na we ka post ko ipat na ko ke sngi ko ipat tila pi kwa ban smooth ko ban tip pi kwa ban yo sibun ki na kan channel pila ban subscribe ni channel ke ba menta gladan palat ar lak san pho jangut ki brio ki bala subscribe ni channel tila da bidang thamai pila ban subscribe ya kani menta khnang panganang yo premi ni video nak post ka por pila ban drop rupo comment section ke ba pi kwa mangan nang keren lani nang peni nang ni syahmat lani kijat video yu ba pi kwa mani nak kani ka channel bagi video yu ba pi kwa mangan le nak post ka por mo ti hre maman ka por lani ya kendu kum ni ngan peni pi kidan kijing bernya ya kidan kijing hikai kidan kijing sneng kijing kentu bat kwe kiwe ki bami hi na telong jong ka donut ku jonga bat na ka jing tip ki jing sungthu jonga na ka jingmut jing berkhat ku jonga ti mentang sngi ngasukwa bani sama pi khniat hadin mangayo bani syong bani kendu bani khana bat ki bun ki perlok jongi khamtam lile ki baseng kam seng jam jong le jong kalong ba ngi kat sebangi yat kat sebang yat manga simen ngangai bun de jupir prinsong kata kat sebab yat ki sebayeng kat sebaya syong itu khana kat sebaya yadi sha subhash ni stai ni syong perlok bat kiwe kadon di kani jung sngo happening jong kata jung ikran jongi ba ngi ki khasi ngi bishni bha iwe bat ngi kloi bha banyatan iwe ti ngam sunang benong iye habai day bat kani nomor ba bangan kerenga ru ngam sunang bangan pediang ru kamong kakhya bha kamansim banyo sngo baki para khasi jongi ki khamduna kita ki ba mansim handri ki babun ki bata ki ba kloi bantan ti kebamut iu kata kebatan lesi lada pi layu ini ki channel ini video jang nak ni channel la banong bakata ka jingtan ka 5 ki comment section ki babun na pedeng ki perlok ki ba isi lesi ni kom le jonga ba isi kom keren kom ki bat ki we ki ben ki kho bat ki keren ki jat ki kentien ki ba lesi babun na pedeng juki ki di khnarit tin marba lari ki hi kiri orang ba bela sempang bela tip ikjingem bela tip ikai long sem kinum keren kum tu ti henry kidan ki bakren kum tabat kemud batang kita ki comment sniu kide kita ki bishni kata kam ni ki jing bishni ke babu ni ki jing bishni ke banga ngalap bat hapdeng juga kata jing ya jangan sini satai ke jing keren makana sudah biru ban ya kenu ban we ri orang ba badang su ya sambat nga hapai de berkata bagi babun ba ki perlok ki jongi ki bishni ya iwe hakata ke jinglong khasi jongi kumanong no kalong ba ngim sngo tenat ban yo i yanu baki kikiu kani ngan habanai nuksa shoi le jong wat hakipor ki bakam mensuaru ki ba shwa ban ya jen ke jam ni ke jinga lenti jonga kumunong le sna video sna content kumni online bat ngalap ba ngakam kiari la de bangangan yaro ini yanu menganong ode te ai tenak bule bakom da ter penban ting yang tile banang komi le komite speaker istang kanu ila hap stang kanu ila hap sangi eno tinga kam kumata ka jing sngo ngala judan teng nomor play teng
kumanong no nga isi itu breu ne dan ning teng bang Israel ur komle ne dan ning teng I kuma bam phaidai he ne taman ri kata ri jinglong khna jinglong samlang jonga tinre tangka tu kan ni pat ngasngu thu pat ba peliang we pui breu dan la jong jong kasap udan ila ka jong jong jingkhot dalau nong thau bu un le bu un pen pher bu wan ra jingkla ha ka imlang salang bar bu un le ke balong kebanwan rai ke jing mentoi nama ta jong pat bhor babun ka duni hakan ke jai benriu ke jongi ti halor jong ta kanong rem ke perno nga bangangan sungu thu pat no da kumwe ba pleng we pui briu we pui u samla le ni ka samla ki don ni la ka jong ke benta hakim lang salang la kalong ki ba dang pulie ne la kalong ki ba don sap don talent la kalong ki ba tre kam la jong la kalong ba tre kam sarkar bat ki we But kata kajing sutu jong akalong ba compare la pidan spa kanu compare la piduk kanu compare la ki bahing sem jong pi ki la spa lupa lani ki bahing sem jong pi ki brang su one bed na kata kalong yeng ka bampat don ni eru ka brang su bam tang shisin haka sisngi le sila banong compare ri ki borokhoi kabala ban pen pher pi la ni ban pen yeng yi pi banong ban pher du na baro kadai jinglong go jong pi kadai jingla jong pi ban kut jingbut ban le ya kanu ka kam la kalong ka kam surkar ne kam la jong de ka kam yu yu ba pi le mat alor jong kata kanong rem ngahap ban pentut ila dia banong ban num keren ban num bu hiru jingmut ban persha ini no le ni ban bisni ini no ba ute ulale ka ni ute ulale ka te ka bam ibang ka bam ikop ka ban sa hap no stang lano ni ke le nang ni ka khlo ni ikop hi le mu te ka jing police ka jing trace ko ute ula ban le ka te ka long yeng ka long sem jute le ka bam pais ni shinoru ute le ka te le la no ka jaka bakan rikhon jaka bakan le ka kam hayeng ka le man ka kam yu ka te ka bam itu ita ba ko mita ki banging ya keren ka por teng teng ka sukut ka jing ya he nya Yelor ni hadukan cha ting ting ka poi hadu lai sau san kentien kwai haki yeng ya shongkai pramarjan bat kiwe lani ting ting haki kor bat kiwe ti enre kani pat kamlong kamde ka bang shu thau lani ka bang shu mudur ka bang ngatip babon na pedeng jong piru pi pini munjur kata bagi babon na pedeng jong I khasingi kloi mene kata bade halor jong kata karukom ru bade halor jong kata jing syam ka bapen kathang mensim ki babon bagi bangai kendu babakin ong baki khasi jong I ki kloi tang bantan para khasi nyamar bele baladatan yu nong wei sisngi kam da don jingmut namar ba unong wei sisngi ken bi unong wei sisngi lu kiu du hiar shong la ka jong kaman rela de pat ujong la jong pat ngisngo ba lalu orang tak kan basu khonyo ba beliau tu sedang habanga ngatip iti ba ketika bala ban le tang ban ri ngam le henri le rule wei pat le kale ka wei pat ngisngut khut namar beli namar bangi iwet ngi israi bad kani kadi ke ke ba la kala long karaibi hak jing long jing im jongi ke ba ki ba hapdeng juga tak jing kiran jonga ki ba ki dan ki ba bun ki ba ong ba wat hak karta jong ipa jongal ni pai jongaru kilong kum ta kum juhi dan kar hadu ba wat haka karta ju ipa jongaru ki don ki khana ki baya kren boong ba ki pek beng pek po hamtam lele ye ki barit ka kamai gaji hamtam lele ki bamla le en la di tenre bun breng jongki hot ki kimshim lala ban ki khli hakaspa ka phau tenre ki lala pat ban ki khli da ka buram ka ijot ha ki imlang salang ka baki ki lap nuan ra ling ma ki khun ki ti jongki ling ma kata ka spa buram ka baki ki wan ra ha ki imlang salang ti dakani ka pensyai ka pensuthu syai yang ba pleng si bakani ka raibi ye bishni iwe pleng bakani ka raibi bantan iwe kamdi kebrang long thamai hakani ka pateng menta pakadi ka bala don nadum shamsha ngaile ban dinai ngaile banong ban kiar na kata jik suthu banong mit bagi pai ba khasi jungi ki de ki bas ngutenat ki pai ba khasi jungi ki de ki ba ai mesim bat ki we imat ngahab ban pediang ni kata jing sisa ba kamlong kumta
Hendrai pat dak baong kumta kamut pat babun pring jong pi ki ba pej ba lesi steng siliang di balong kumta kendrai ha kajing pej hi jonga pa kajing skap tu hi jonga pat kalong ba don hoi ki balong kumta hendrai kamut bekim don ki don nomor pej tang comment section lu tang akan di comment section lu ngatrai play hi lada don kum kita ngan ong ba pleng ka ri khasi jungi kala bat lesi don chu wei ru ba wo dong wo nya thendai di ba ai mensim tindrei ngamong tang yang ri kiwi ru long ka jangai mensim long badan kam ngarung adon kam ban ai mensim kiwi kam dei tang ye phi ba phi ban ai nga ngarung adi ban ai mensim lang kiwi ban ngim dei ban ya tan iwe ni di ban compliment ti ka ba phi i lesi bunsin dan hakini ki rensan social media lik mga ngali video kumni ngatrai preju bun sin om manga tenre yakani kunhun bengi juwan ra ngaju yele video lang bat bajong channel jilau do tir channel chiyong bat kiwi kini ki content creator na keleng jong kari kasi jantia bengi ngiwan ngiji persang bande lang ngiwan lang kawe ngi penlong kawe khnang ba ngimdei ban kiu maroi ngi ban kiu lang ngidei ban ya yarap lang iwe Mat kani kadi kajing persang kejongi bingin penlong kawe bingin penduno dan kajing bisni hentai banyak persang ailat lang iwe tibat ngasngo ba dakani kajing i kajong kalong ba om barohat kiba suniu hentai kidan ru ngamong kiba suniu barohat ubri udan kajing bahas sudah hentai ngidon pat yala kajong kajing duna kata kebenta bengi ngimla ban sungthu ngimla ban appreciate dak tin pharing bong ngimla ban yaro ya ke baki we kile nyamar nadu na yeng na sem jungi lada don manu kiba keren yangi lada don manu kiba wan shangi ban keren be hadur kedai tang lada ngi bakla ndri lada ngile ke badai lada ngile ya ke job mjudan bawan ban thapmet yangi ngamong ibarohat tenre kata kala long salensar lada le ke babah syang biang tenre kamdon pat ke kita kemensim bengingin ai manai mensim ban le bha ban nang itur sakmat bat kiwe tenre pala ringi bakala pat ngi sak top sak tiet sak set sabar kadadu sak bom sak so kala i ko malawai perthai sundan ti kau bapni bakata ka imlang salang jungi ka kloi ka kentho bat keduna ka yaro ti nakata ka daw ngasu dap da ka jing sngo kyaman sim hakani benta ba lanu bakani ka raibi jungi kan pet lani kan ja lani bangi ngin sngo thu bangi don kam iwe namara ngimle ay kani lapis kap ikani mga kerang aso mga syukuran hasun jama kani lada pi pilangat pi playesem ngatip kandung ya ka jing sngo jong pi ka donut ke mesim jong pi lada pi playesem nawarba hapdeng jong kata ka jingyatan jongi nang don pat sedaki we pat ki bayo ke jing mentoy te nganum kedo manu ki bawan manu ki balek manu ki bashimi da jing mentoy bat ki we tienre lada ujat ukon jahi ujongi uyale ya kata banong bangi nginum ya kentiu iwe kabumut kan chup harya ya ka jaj benriu kan chup harya ya ka jinglong jingyade para mangi pat unpoi uput ba ula jupoi ruput mentar udi ngiu i sini setai ba pleng ka kamai kaji lada ngim ya kersan iwe kamai kaji kalin lut sa pleng ja jong kiwe kidai ki bam jia keren kumta dese di ya keren ni kim jia pani para maki shangi beki le kumta tenre kani ai kan jung persiu thia labun bun briu bun snem ki laju persang ban pensuthu ikani teman re hadu kanung ila pedang hadu kanung ila pen kelangam tip tenre tanak ba supet di comment section tanak ba page haki jeng persang ji briu ban wodong wo nia haki babon ki benta kapeni yangi bengi ngimpat tampas ngimpat jam shauta we pat uput te dakani video ngasukwa ban pan jengmut napi ban khot ban yeweru yepi ba tungin ya persang balman ra ka jengkala bangi kentiu iwe compare ngi de nang no nakanu kanong rim hakanu ka benta jengim jungi bengi don tenre
kamut pat bingin siya suk siya bahabet dan bingin siya ko ngubet bingin num ya lardon kijing bakla bingin num pen isu habangi peni habadon kijing bakla ngini peni habadon kata kijing ya pen phaina jing pen inya habai dei bat ka nu ka bental ni kanu ka phang ngidei ban ya pen inya ding ngidei ban ya ngenong lo ngenong hata kerkom ba ngini ong no ba ngin ai jaka bengingin ya pen bahai we tin ringim dei pat ban ai jaka bengingin ya tan we ti lesi ngan bu da kata kerkom ka ba lesi phi phila ban sung tho ti bat da kanu kerkom ru lesi phi tharai bengingin la ban pendu ya kani ke jinglong jongi kum upat riulum jong ke beri hinyo trap hi bro ka we baro kini ki benta jong ka ri khasi jantia boy war penar kat ke badan hangni ki banging ya syam hangni da kanu kurukom pitharai bingin pendu ya ni ke jinglong bada kanu kurukom pat bingin ya tei pen bhapat ya ki imlang salang jungi subha ben drop komen ti hadu ni syam yang pat bat phi koi pat video porlok bli sibun bat sosisin lardon menu ki ba komen hangni ba komen ke ba ler tam ba philap na ki esin ni shikintin ni kanu ba phikwa banai ko komen ke ba ler tam ke ba yo bun tam ki likes ngan sapin but philap banyo ya kalat bangin manilam mi phi shakwe ni ki jakabam hangni hapo shlong jongi philap banjit mo phi lani ngas penjit mangaru lesi jakabam ke ba ler tam klang ngila ban ya kentiu lang iwe mani ai men sim lang iwe ya ki jinglong ba bahai jongi mo hadu mi syam yang pat bat phi hawe bat ki video ku bli sibun parlok ni se syam yang pat la shai keski kublai